Agni kapor ngidan hagni kawa ungot ia kabang ia Songling ini pastor pintu idan ini tai dan sai pastor Arvin pastor Shafa. Pastor, how do you feel? Is it refreshing? Yeah, This it's time? refreshing. Refreshing, nah? Biblically refreshing. Okay. Okay. Isunat siya bang isyong ini kaling ini kajakang itanat siya do kata-kata bo play ulakar ko ini kari ka jongi. Ngidon ru siya din jongi menang akom cross ya ka border. Tiki BSF ki ang mlong man cross ta siya siliang. Tedeng ta bang kan maaro nagaktian ka jong blay ba ki Israel ru am ublay lakular ki ya dagari ka batuit dagadot kangap. Kiladai si Syaban let siya kada kari kanan ya ka boblay ula dap kular yaki nado ka basdang nado bo ang yaki bakin mi no na kari Egypt mday ba syumi kom to hanre ban mi ru rengkat bat commission bat kata kalong ban poi siya kada kari ka batoy da kadot bat ka ngap bakata kada kari kanan kilaya ikatu kan ni por hadin nang ta anda bagyo ka kubor bakata kari kalong ka basniyo namar ka kari ka babam duo ya kita kinong snong nang kong kada kata ki ong de bagi kita ki kenro ru ki jrong bagi don de kita ki giant le kita ki ratba haga dagari tading ta kala pen sojer kala pen ting yiki bat komta kita ngoma hadu kata don ki bala ong ru bala dangi nyau ya ka jing he ka jongki bat yang ngilong tangkum ki put ha khmat jongki te kata ka khubor kala pen septing si sai ki babon ki pat ba haga dagasngi bagade kata am ba ki klem not chu haba kilay asngaw yata ka kubor ki klem not chu banlet siya kata karikanan hoy kilawan ra ki so ka jongki yung pet ni ki so siya ki de ki ba ani renjup rom laban ra maroi hap ya prung do ding na pedeng men ra ngot ki brio do kata ka jing sai so jong kata karikanan hendai ka ba khat do ka long ba kini ki brio ki i kita ki so ki i kita ki jing ba jong kata kari henry ki septieng no na marba ki don kita ki riurat ba ha kata kari ki septieng no na marba ki snow ya kata ka khubor ka ba snow septieng ka belong negative kata ka khubor spongut ki wan man ong bamlong bantur siya kata kari lada ngitur ta ka bamot ngila sya yu tat kum bayu ki put ma kum sya yu ki put ha ki chat ki breu kalong kum ta yang iru ki ong tading ta kita ki spongut ki wan man ai ta ka khubor badeng ta bagi ta ki pat ba ru kilaya ko ngo ia kata ka khubor jong kita ki sipongot kat bahasa sipang pat wan u Joshua badu Caleb ki ong ya nginya let no sya kata kari namar ba kadai kari ke bau blay ulakular yangi tedeng ta ngakan mau yang yang ni long ba mo kini ki arngot kim yu i kata ka jing oi ki i ta ki kenro bejrong ki i kita ki breu mo ki ba he kita ki riu rat ba ndak kim septieng ya kata namar ba ublay ladap kular lupa de ki bakin poi siya kada kari katar kali ka jing hikaya ka ni ka singi ka bamantam wat ngai ya ai ba khmat jong fi ka penyui wat ngai ya ai ka ba ki breu ki ongru namar la fi snap ya ka khana jong ki breu la ne fi ngai ya ai ba ka khmat jong fi ka yoi ka bamut pinom poi siya kada kari pinom poi siya kata ka jaka ka blay la kular na kamta jong fi blay la kular ka beneng tadi tangin ne banya da ka jing ka khmat ka jongi hoy bangi pai ka khamat ngi is bon ki jing tanat jing ne ka perthai kawan ra ka jing brai ka khamat ka brai ka do ka jing sarong thala ka jing imma katai ka ban pensange no yu breu ban poi sya kata kari ya ka bau blai la pen kre tading ta ka tin ka jong blai ka ya thu yangi ba namar bigila ngap ya ta ka kubor jing ki breu ba kila ngap ya ka ta ka jing ya thu jong ki kila sakut sa ha kata ka border nene ha kata ka kapot kung mga ong ipi mene ba ka jing brai ka khamat ka jing sarong thala ka jing im ka jing brai ka do kan pensange no yu breu ban poi siya kata kari ka bau blay la pen kre na ka benta jongi ta ka de kata ka ni ka singi ko abanong ipi ka kubor ka basniyo ka long baki Israel kila yo snow ita ka kubor baki Congo ita ka kubor ki klet no ikay ka bu trial dap kular tadeng ta namar kata ka jing sungoma ka jong ki kila shongsa hang ta ha border hadu lai po prasnem kila mudur lai po prasnem ki shong hang ta ha kaput bat ha kata ka kaput am ki shongsa hang ta lai po prasnem bat ki ong bahane kaput ka biang te namar babalay jakar ka biang yo man thung jing thung mi ka bam ka di ka biang na dong siya dong ka biang lut ha tau kaput tadeng ta yung palingin pinjar le bengin ya chita sa siliang ban bu ila di ha ka jingma
Ang balay ngin subo ilaga jingma ki khon ki ti kini nang ta kini ka yeng ka sam kat ni balay ngin subo yala dia ka jingma ba deheng ta ba kila siap tieng adu kata-kata ki ong ba ban ye syong laga syong no hang ni apok kapot balay ki syong kapot amar bag ki kapot ta kada ngaka ba nang fi kini ka sngi man ta de tang ki kapot ki ba syong kapot ta deheng ta balay klam khat ingi bangin syong kapot Makanya ka pertayar ko lang mga kapot ma'am bandingin po isa beneng. Taga ka time ngem dan kaman siap tieng. Namar blay ladap kular lupa ngi wong an fi kata gari. Iya ka batuit daga duat barkan nga wala kular iya kata gari. Iya ka ba dan syuk ka jing yam dan syuk ka jing sosi dan syuk ka jing yam dan syuk ka jing jaumat. Kanam dan syuk blay ladap kular ta ya kata. Mga ka banong fi ma urul dapan kre iya kata lenti. Bangin po isa tao Jisu ang along mga kata lenti ngalong mga kata ka jing syaba ka jing im. Tadi kita habau lalong mau utau jingkang lene ulang mau kata ka lenti am balengan chukuslai. Taka dai tang ka banong ifi kan dia singingat ya ka ibu Jisu ang wan mengat ya ka ba kamen sim jufi ka ong lene ka ba kan ka khamat jufi ka pen i lene ka ba ka do jong fi ka kren. Tadi ta ngat ya ka ibu trai ong. La da fi ngat la supoi la ka foi sa beneng. Ma kwa banong ifi kan dia singi ka ba kang yu bri ru am ka dai kata. Ka jingbam ngat nang ta kawan so ka jing sarong Hakapor ba kini ki spongot ki wan ban ai kani ka kubor kila syap tieng ba ki songo sarong ro kata kimut ban len themau no sundan yo Joshua ba yo Caleb namar ki ong ba kini ki wan ra ka kubor ka ba lamler ki mut ban len themau ban penyap no sundan kini ki syakri ki jong blai baro angot ba kata ka de ka jing si syaki syong sa nong ta lai bo prasna pikin mau na mitu brero badan ka to ka pungsum apo Bethesda kano Lai po pras nam uni usong sa hang to bar uklem yo ay jing pen khia lano uni bre ru usong sa ka bordar uang bala daw angel jong blay yo wan pen khi ya ka to ka pung sum da la pen khi ka to ka pung te ding ta yo ben kan thi ang ta ba da yo ben kan thi yo khia anu ni bre sa kut sa ang ta ba uklem po isya ka ta ka pung lano ru re ai ngo ba ma u dala di umla ban po isya ka ta ka pung re u Jisu wan man ya kendu ya u dala di hi Ujisu umday tangga takapung hanray kaday sunan ka waom kabaim kabawan hau. Uwan sunan mau ubalong kata ka waom. But uwan banai hu ya kani ka jingpen khia baru ong hau to yeng batu ya to ra ka to ka jing thia ka jong me. Ba nu brio am kumta hi. U yeng bat ulayat. Ba ulak khia. Hagada ka sngi. Oh subang ha. Kana ka basusi ka long kata kapung am dan sibon ki brio ki bapang. Kiran sibon ru ki brio ki basitam hagada kapung hanray ki klem kaang siya Jisu ban ong isnailam ngiru try ya ka ba ngiru nginyo lang ya kajing khia balay na marba kiting ya kita ki reuniam ki ba don lang hangta mar kini ki reuniam ti ki pet kliao uai ubakaang lene uai ubakot jingarap ki pet lada kwa jingarap ki ong pan nangi Mday no pan nangi ki ong kita kiriw niyam tadeng ta kini gibriw ki bapang ki tieng ban khot ika kerteng u Jisu ngangay lada ki shukot la ka khot ika kerteng u Jisu ngangay kin jindal yo khia akong bo yo khia no way briw bapang lai prasnem Ren ka marga jing syap tieng kini giriw niyam ki syap tieng iti gibriw kini ki suit niyam ki badan hang tam tadeng tam kini gibriw ki ong bahangi min chupang hang ni ka bahangi bang chu ngap hang ni ban chu don sa hang ni ban ya ka bangi yo ika jing kentaj na kita ki briw na ki jing penrem na ki tagay ka ta yang iru la da fi chu ngap fi syap tieng ya ka bagong katia ini ki suit niyam ki badan ngam kwa ban ba ki di briw ndi ki suit step ki ba pen syap tieng ki briw ki ba pen syong sa ki briw ha ka jing pang ki pen syong sa ki briw ha ka pop ki syong sa ka kapot kim poi sa ai ru ka jing im ki jong ki sa kom jo balada ha ba ki yap kin yap ba ha ka pop tadeng ta fi hab ban mi non ka kapot ka jong fi ban lek siya ka tagari ya ka ba trial aku lar ta jong fi wat chong sa kapot wat chong sa kin sa ka pop ka jong fi ta flap kapot ka kran ru ya ka pop wat nam sungohon ha ka pop ka jong fi ha fi yo ka jing ka khu wat la fi la le pop ro fi biang ka jing im ka jong fi ha ba fi le pop ro na ka ban ong fi tang ba fi biang ka mut bala biang na mar ha ba fi ya pin sa ha kata ka kapot ba ka ban ong fi ka ne ka sngi de tang Joshua baru Caleb biki poi satay sa siliang Barki poi siya kadagari kabaw try ulakular na kamanta jang ki. Bading ta ko abon fi ne kasngi menta. Panomlong fi kita gi ba khawpot. Ki ba syong sa hagata ka kapot. Yo fi sakut sa hagata ka pop hagata ka ri kabaw blay chum lakular fi.
yo fi yap no hang ta ba ka jing im ka jong fi ka shulong le no e bi kam ta tadai ta ka ne sngi nget ya ka e bu trai u ong fi nget ya ka e bu trai la kula review ong alej ben kre ka jakai fi ban ngala dep nga son shao fi ba ta ka jaka ka ba nga don pi fin don ta la khat ingi ban nget bat habangi nget ka babel ka ong ya ka ta tang ba pi la nget em la nyau ka hok te pi ka babel ka kreni ka ta nak sitish kinong rom long ba saw khat balai gong teu abraham la nget bala nyau ka hok ya u tading ta la shunget am agane ka sngi pi la lon ki bahak ba fin yo kan ti be ya ka ta kari ka bo try wala pen kre na kam ta jong fi tani ta kwa ban dwai nam ta jong fi kani ka por ba kani ka men sim shap tieng kani ka men sim ksoi kani ka men sim baman kani ka men sim ching dum ki nam la ban te shu fi num ta ka sngi fin ngai la ka ngai fin ya la ka ya fi shu yo la ka yo e da kari namar kam dai ba pi fin yo da ka bor ka jong fi ka dai ki bo blai la kular na ka ban ta jong fi ula kular na kam ta jong fi ba de ma u ban pen yo itagari kam de ka jing le hok ka jungi kam de ka ta ka jing le bha ka jungi da ki niam ki rukam ka jungi hin ka de ka jinga e ka jong blai kum ba ki Israel u blai u pelat yaki na ka khti ka jong pharo u pelat yaki na ka ta ka jing yap ula pelat yaki na ka ta ka jing long marao ba u a ki ya ka ta ka jing kular ban poi sha ka ta ka ri ka ba tu da ka dot ba ka ngap kam tau trai ro am pelat ni na ka khti syaitan de ma u bla syayap ka ding phna wala penjawi ka snam blai ka jong u ba ka snam juga sat yangi ka pen khot yangi ka ba mut ka pentik kena yangi ba bangi ngi yap ngedi ben poi syaga da gari ka ba toit da ka dot ka ngap ka beneng ya ka trai la kulan na ka menta jungi wei pi wei tani da jo arta tien ya ka beneng mo jo arta tien ya ka jing penem ka jong blai ni doai ni ka por menta trai ni ka por nga doai ka trai ai ngo ime ko pa ngi don ni ka jaka ka ba itna do ka ni ko trai ba ai ngo ni ka khobor blai ka ma ai ngi ba try men ku ki briu ki jome try ba ki nom shong sa ha ka khapot namar ki ding ki khapot ki be shong a khapot da ki ta ki be shlor de try ki ba nget kin poi shagari ka ba toy da ka dot ba ka ngap nga duai nga da ku ya pi wei baro ha ka kerteng u jisu amen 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 ngai try ku ya fi da baro ang ni ki ka ban ong yero try yeah praise the lord Heroi try. yero try ta try ni ku ya fi ni ki ba yarap ngi banyak liang ni ru mah boleh nak ko hero berar ngat kamai juga ji pi nang Vietnam biang malah ke sengi mah ira try dah